Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Kublai bhi baro gini kilong ki khubor bamenta kasngi. Ke engineer jongga Meghalaya Energy Corporation Limited MEECL ki badan hakalama jongga Coordination Committee of Registered MEECL Association ban Unions kalakan therting ek sarkar India kumju ki kentu ek sarkar jilla MDA bakimdei ban pediang ek ketika bill electricity amendment bill arhajar arpuar. Harga jingekran uba PK Shulet President ka coordination ba Menteri Rangba ke Jilla Meghalaya u Konrad ke Sangma bat Menteri ki kam boarding ke Jilla kemdei ban pediang bat bandum penteri kam hajilla. Ulaban baki arngut ki MP ke Jilla Meghalaya ka Agatha ke Sangma bat uba Vincent H Pala ki dei ban yang persya ia kate ke bil. Shushu u President ulaban hakum gane ke jing'e jengkeri ban ke Jilla ban penbiang boarding dang jenjar. Kumta kita ki arngut ki MP ki de banlong ke suri ki patba kumba Menteri Rangba ke Jilla Ponjam u persya ia ketika bills kat notam kinomi khmat jong penkut uba PK Shulet lada kamla bha ban wan rai kata ka boarding ha port kham tam ki port talang ti kemut kan kata bha ya upai ba tika kawai ka ba kaneka bill ka kondon ka ba kata ba kadai kam tang kata ia ka state kadai ka ba ki khot ya ka renewable energy purchase obligation lani RPO obligation kan ha khat company ka renewable purchase obligation boro gini state utilities kin hapthet ia ke boarding kam tam boyo na ka sngi lani ki ong solar energy hanrai pheu sing tip baka solar energy hi habon kini ki utilities kimdan ki solar plant hanre ngitip bah India hi ya kini solar plant baper la penyai da ki private companies ki bagi tip kum ki Adani Green ki Orient Green but dangshan u ampani rula rung ha kani ka business ba usna no kita ki plan na ban sna boarding naka solar ka naka singi la naka solar energy tik kai bangi syam kalong ba kane ka bill kala thau kerpang nagmenta ban penmentoy yo riu shimet government ngi khibit lenti bakum ki wegi minister damneru u minister jong ka Punjab u la ai ki jing tho shu u prime minister bawang ba kar komle jong phi dagabon ra ye ngi bill hapo ka parliament claim ni khinjo jing mot ya baro ki badan ti hagne ka kam boarding kalong kabam day bar kalong bay an kumta ula kerpat iki pas ngobha ban weng no egen ka bil shen bat kinjo jimut lang baro bat sawan ra biang handin kumta ngiru nakaliang jongi ngi kerpat eu chief minister badan buram jongi kumjo power minister badan buram jongi bakin shimya kanega sinjam mamakiru kin tho shaka central government baka central government kan weng shwai kan bil steng por namar ba ngi suthu ba debu passe ni bil kan ta bhai ke jilla jongi khamtam ba ke jilla jongi ke de ke jilla ka ba duna bha ha ka revenue ka level ka ba pun paise yi ha kan bil claim yathu mano ban sna ye kini infrastructure matam pun poi bil pun poi ye ki light ye kini consumer ba thamai ya kini bil claim itu lada omla ban ai boarding syaki consumer barang thamai yonon kena pakani ka bil ru kambatai setia AA syafang kini ki nongrem kambatai setia syafang kini ki business ki ba red but kamtam ka kambatai AA ru kan jia ayu hadin belawan kini ka bil but hadin belawan kini company ba pair kan jia ayu ya kini ki employees lani ki dong trade jong kini ki electricity sector ki badan kumanga ki badan hadu arfu pralak ha kini kari but kini ki distribution companies haba ki pan ya ka permission jong ki ya kini ki permission la kheng bej bala yo what lada ko office ka bandai ban ai ka permission lada kam ai ha po kan riu phon jo process ngi kata kamut tang ba apply ya ka
registration ladum yo ia kata registration ru la long kata kamut kai kalong kaba persya ia kena ke an ke rukam ban ai ke registration lan ban ai ke license ki beper ban trekam kabar kalong ka jingat kena ke bill ru ke ailat ya ki company beper ban supply boarding lang rengkat bat ka utility ka bagi ong ke discom lane hang ne hastet jongi ni ong ke MECL te kanja yu lada kideki company beper kinduan lang kata kamut kandon ke cherry picking kini ki companies ki badai ki private companies kinwan kin jet ya gini ki jaka ki bangi khat ki profit center lani ki jaka ki bang khamtam bagi yo nong kumusyo ong no kam ku Shillong lani kini district headquarters ki jawai ki nong state terbat ki shnong ki bakham la ban ai ki boarding kum ki shangpung lani ki sora ter gumta te kini ki private companies kin wan jet ya kini ki bro te kini kan long kum do kan saktapat ya ke MECL kaba kapat kan hab ai boarding pat ya kita ki bedok khamtam shnong kendong ti kabalai ka long kum sko ngat ong kum ne ba kimde ban don shu kano ka jing snow ha pedang jongki ba ki dei ga jo goi ka party ki dei ban across the party line ki dei ban don ka wei ga jing sutho na ga ban ta ke interest jong state ka jongi ki dei ban don ka wei ga jing mot ki dei ban persya ya ga bill but ki dei ban raise ka voice ki ha parliament persya ya ga bill khnang ba ga bill kanum la ban pass ha parliament stable par ka kwa ban pass ha parliament ban thau ai klem da kinjo jing mot but ki stakeholders lane ki ba don tilang ha ga boarding ha ga company boarding te kene ga long ka ka bas ngusi bat ngi demand bat ngi kerpat ya ka central government bahkan khatlang ya baro kini ki badan bentah haga electric sector kumangi ki employees ki consumers ta ter ba makiru ki ban tip ya ka central government ketemu banwan ra ya kan electricity bill but kenang ba dak bi selok lang ngila ban pentebet ya kan bill ya kan bill menta kasngi kala sedang kane ka jing sedang handrai kum pilai sngo mene naki nongkren repair ba ngin up ya ka order lane ka direction lane ka jing tha yangi nang te na naka National Coordination Committee of Electricity Employees ngi hab ha ka shetri jong ka phi te namar kane ka jing ki kamdei shu tang ka jong ka MECL kamdei shu jing ki tang jong ka Assam lane jong ki state kala dei jong baro ka jong ka ribro ka wei hakba baro ki arpu nyau lak ki nong trei jong ni ka boarding kila ya mi madan ban persya ni ka bel te ngin up ya ka bagi yu ka jing patha bagi nang tei bat ngin ya khmat lemba ka ni ka bel ka central government ka kni no ya ka bor jong ki state government nama kum bangi tip kani ka electricity power kum ong ka essential commodity kadai ka hab ka concurrent list jong ka constitution jong ka India kumta dakaba wanra ya ni ka bill ka kni no ya ka bor jong ka state ban thau ain lane ban perkhat halor kumnu ban penpoi ya ka boarding chupai ba lane si karkhana na ne shibaro ki consumers repair te kajingle lemba ka ni ka bill ka central government kata kamut kila le ya ka ka bolong unconstitutional te sakawai ru